Kasengkasi Student Union Nongstoin Circle ne kasingi kalayo ban bat iki nyongut ki barjala ki balawan ban khayi be anya sor Nongstoin ki te ki barjala ki lawan ki arjaka hagaba sangut ne ki layo ban bat na surok ba marjan kasino marus iar kalat ban lek charambrai kat bai ki laingut ki wei pat layo ban bat na jan jong ka HDFC Bank kabren sor Nongstoin usam lawan ba ku parling do nong like Vice President ka KSU Nongstoin Circle habai ekran bet ki nong tho khobor ulong baka seng hadin bak layo jing tep syapang kecingwan khayi be anjung ki mar kala hiar sikite ki jaka ban lek jurep haga bakala lab ban yo ban batno ikite ki barjala haga jing telasi lalab ikite ki barjala kim dan setiai ki kot kisla ki babiang kumta ka seng KSU kala pha lek phaino ikite ki barjala sak jaka ba ki wan kalian kaseng layo ban yo jing tep ba idan ki kali jong ki kharasam ki ba wan ban khayi be an ya ki mar ki mata po Nongstoin te na kalian kaseng hadin bang la jing tep lumba ki katukan ne ki dukot jongi ila marang tahi la lek be ka ta kali te nang la yo bat ni pan ki kot kisla kum ka trading license bat ki kot kisla badai ka jongki kum ka epic bakimdan bat kimla ban prinsha kum ki ba kidai kinong India te nagaleng kaseng mar ba la pe ki kot kisla la pha no bang pha no ai ka jaka bakiwan